kordor khyndiat ruh. Ngi sngewtynnat ba ngin leit sha ki jaka ba likai mo. Teng teng nga ïohi bun sien mynta dang mih to Akolan, te kiba leit Akolan ai ki shon dur ki buh status haba dang biang. Hato phi kloi ban buh status phi shon dur ïa lade hangne hapoh Ïew Nongstoiñ? Sngewsarong ne em ïa kata? Haba ka pat poi ïa ka haduh kata ba phi sngewsarong jong la jong. Ai ba ka jinglong jong phi, ka mynsiem jong phi kan ïalam sha kata ka lynti ha kaba phin don bynta, ha kaba pynkhuid pynsuba ïa kane ka shnong jong phi. Bad kan don kawei ka sngi ba phin ong nga nga sngewsarong ïa ka shnong la jong. Bad haba phi rah ïa ka nam hi ïa ka shnong la jong hi, ka burom ruh ka wan hi sha ki nongshong shnong baroh khoit bad sha kane hi ka district ka jong phi. Bynta kaba lai, leh halor plastik. Ka plastik kam dei kaba sngewbha ha ki met bneng. Plastik ka dei jingshna jong u briew hi. Hynrei hapoh u shna u briew ka plastik, u shna ban pynsuk. Hynrei ha ka jingïapyrshang ban pynsuk, ban pynstyle, ka pynwanrah pat ki jingeh kiba laiphew ka jait. Bad kata ka jingeh ka plastik hi kam sniew. Mynta man ko ïa ki don la ka jong ki don la ka jong ki batri, ki don la ka jong ki batri, ba ka dei ka kamram jong ngi. Ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla namar ka jingbha. Ka jingkyrpad ki nongshong ïew ba la poi hangne. Ka por te ka ba ki pynïaid ngi hapoh ïew. Ki don hangne ki briew ki nga trai nga ïohi ki don ki dukan ki don ne ba ïaid. Ki don ki dukan bapli kiba la buh ki pla ki nga trai ki tuh ki jan ki ba don ba don hangne. Pynlong ki pla. Mynne ngi ba ki don ba shong ba wan kit ka pla. Pynlong ki pla. Ki plastik ïa mynta la khang. Hooid, ka sorkar ka ong ba haduh u bnai December ka don ki jingshah ki plastik kiba ka ïoh ka micron ka jrong. Ka mut ka jingkyrmen. Hynrei ha ki plastik la da kam don hi da ka seal ka certificate ba ïoh ki bor sorkar ba ki dei kita ki ïoh san mo ba don ka tu dak ïoh san ka jrong. Sngewbha ba ïa ba phi tied itu ba tu na kam itu. Nga dang ïa ki mynta. Ngi dang san ka jingwan ban khynra.